Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka KSU mau kerwat Circle Girls Wing, kum shibenta ban kentiu ki samla ki hebret hakarwai ka siau bat katem kaput dan rai, haka arpunyo tarik naitung arjar besau kala penong ya kamat syaprang solo singing competition, hadorbar hall mau kerwat Southwest Kasihils District. Haga ni ki kop la syak tang ki sur dan rai, kenang baki samla bat ki hebret ki bai iet jingruai, kin sngoslur, bat kin nom pendeno yala ki jong ki sap ki pong, bat kin yolat ban penpau hakirin san ya kop baper. Kinong job hakani ke lumpung ya kop ruai tan rai jong ki khat saus nam, kilong ka help bon daya lingkhoi, sukda shisha lingkhoi, relisha snaitang, bat kinong job jong ki ba khat saus nam shapo, kilong ka hebret, piban san kerhai ramsi, da shisha lingdo marshulong, piba wanshwa thongni. Hakani ka singi uba kit borlang nongrem President NPYF State Meghalaya, ulalong ukong san, haringkat kajingnon lang usamla Rutherford lingdo, President KSU Maukar Circle, Losbor Kharjarin General Secretary, Jits Kem Nongsit, General Secretary Southwest Kasihils District, Shabanri Kharaswai, President KSU Maukarwat Girls Wing, Bat Kiwei. Kapit kabyang nagtamat penek mempersa ya ka riti ya ka tustur jong ukhasi jong umen marim jong umen majah hak ju kapor kum ikon samla kan the ngaslo bang ong mahagni por ngilong ba ton go bahaden taki pho bat ispat tali isna hakaba na kabyang jong ki longshwa ki monshwa ki tuli ki laburong kerpang ki ikon kan the ban yeshim menta bat khamtam haka imlam ka sala ka jai bulu khasi jongi kala de ka ba yalam shakma da ka ba kala aibor ne pawari ti ki khon kan the ba phinlong ki ba donbor haka jai bulu jongi ka sarkar india mata bili batla pas sik ta ka bil na ka ta ban mang ka pang nam ta ki khon kan the jo kari na bata ba long ki nong mi khma la ka long haka Meghalaya Legislative Assembly la ne Legislative Assembly lagalong hapo dorbar ba parlimen 100% naga jingdon ni dekat hapo parlimen haluk sabha lani hapo legislative assembly lamang depan ta jadi koken thai ka jingdon jongpi ki nong yalam yoga ki SU haga ki SU kan penlong ya pi ba pinlong ki nong yalam lapidon haga ki SU lapidon hagano kano ka organization ngidon kam ba pinlong ki ba krang ya lagi kum kinong ya nang bahagawi kasni laga ka dong ka thai kari ka jat reu i bet ya pi ya ka ban kit ya ka jat reu hakano kano ka banta hilalong pa ki ba pen kre na ka banta ban shimti ya kita ki kam ki ba nga ka deu shakma na ka ta ka dau ki khon samla kan thai me shakma ngai ka dunai ma ki khot ka del soi ne dai kan guna palat na try kat kum ka jing don pereu ki khot na try kita nya guna dai no namar na ong ka ta ba ka experience gitu ba namar ki ba bol ki jing kit kam la ka dai ki political party la ka dai ha ki sports club ngai ba duna ba ki kon samla kan kan nei ka por ka ba biang AP ba phin mi shakma train ni la de la ki don hatro ko ka bentar namar bahagawi ka singi ngamla bantep daga jing lam chu ka por daga jing lam tu play try kan rat ngai bahagaw ni kasi ni ki kon kan thai ki ba la on kit ya ka kya ga shon ka ri to chat reu haki lampong ko pher sikam ten sama sama koi hak benta jo kan program ta si ngamla mat ka friend mat pau kan ki kon samla ni KSU ka don ka benta ka program ni ya kren sepang ka sansar ka kadaro perlu pergi konsulat pergi juga, hamau keruan, dan hari ini kisni ya keren, kumpilang bah juga dong katai,
kumway na menteri jong kanina hima, menteri jong isnong rantong. Ngiya keren namar pangitip chay. Mau DC ubadon mentah ko Southwest Kasil unsa syong kait no shen hong ni. Kung kirang ba kita juket juba ya kadong lathan nang ba kikam tu ba pher. Ngiya keren. Yano bangin wala DC haden jong ni DC ba mentah uban sa syong kait shen hong ni punai. Ngiya wa ya kita di IAS officer jong judge benreo jungi. Ngiya miyo. Ngiya berkat yano ngin wala DC ba thamai hang ni. Kalau ka ba banyo. Kiba pas IPS maka judge benreo jungi khadu wa da khalai. Ikon samlabi. Menta ladang ngin wala ya DC na judge benreo nagiway pat ki judge benreo ngatep sya. Yaka mindset jongi ikon sama juga dong dekat. Ki pereu jong ka Southwest Kasil. Nama ngatep ya ka jing sisabang ni jaga ring jaga jai pereu ni jaga dong dekat. Ngai ngene thu ya pi. Ba kumbang la kedau bangim don kita di IAS officer nalade mentah. Ni lele sitom manwa. Nampak nadu ada khatlai no pas tagi way. IAS bat hatin mentah shikof nem tam sumdan syuko pas ladawan rayu IAS bathar hange non tribal hange latip kami na pusya hanre kan poi ka por ka bangi hapan belum banra no karu balai ka jabutan nama ikon samlaju ka jat pereu bitui ndom syuk ki bapas ki competitive exam ki ban ket ki ban pa ki ban shong ki office korkar ki ba Kongsan jong ke distrik, bat jong ke jelah. Nah kata kau ngaman si ban keren ni kan ni. Nama leng nak kuawan lengba kan ni program tasri, lengba kan KSU Girls Wing. Bapin siam dia kan ni span perkat lagi semua. Bagi kon semua jadi ompang mengimpiat je kita kikam hak lebel tu bersenang nak kau. Hengre mapi tiba don sap hak pulih ti pinya trai sitom. Pinya kon menpasi kini bukom kini kiesa. Kenang bahagawai kasmi. UDC uban syong hangtay po UDC office. Unday na po syong makurwat. USP uban syong hangtay po USP office. Unday na po syong makurwat. Lani na po Southwest Kasil District. Kata kadi kija anut jungi kibala kamsan. Namar palay nila yui mentah. Rong hati office worker kahanlang sekretariat. Lani syabar. Lani syiki central office. Laduna pelati officer kasih itu. Nah kata sim, ya kan ega way jing perkat hak ega jane. Bakon kyom ikon sama. Ladapi ni ong mamin syarhi kala de lade. Hidon kam nengkong ya kini ki officer ban ket ban pa ya ke jaj benreu na kini ki officer ka ba kongsa. Ka sarkar lengba ki mission ba phe ngam por ban patai ni han. Mereka way nak buat abang cumi tu ini ikon sama. Kiba don sap, kiba wan perform ni kicingwai bapang ni bakiat ni pilih lejan. Ni don ni kata way commission jomku chief minister jumi tu baki kot ka yes ni khalaya. Lengba kan ni yes ni khalaya, mapi ki kenhon nom ruai bape. Pila ban apply ban tip tem, pila ban apply ban organize